kapor ka bangin peni kan ka film ka dei khatwei steng ar steng bat san steng bat ka khadu ka dei prabaje kala mental nomor pan dum sangi la peni ka sasisen pengop jingim khandailat kadau banriu ka jokhe dei ka banriu ka jingsu dek dik ka don bai haman ki film haman ki film nomor ba haman ki project bangile ke dei lala ka jong tama ka story te long kumta hi long ka jingsu dek dik bang phi ka don bai nomor ba ngi hap up iki perlok ki ba sai na ban pe film kasi ban wan support ini katahi hai hadu menta mangi shoot ik film gomba kala adon hadu shisnam tam he menta nama ke film de la kum nung ila adap shisnam ngi pen develop bar ok khat henry tang da bangi up yo line habiju cinema tang katahi kete katahi ba pen slam henry ban shoot ban tray kam ik film kam da important ke keteng jong ni ka jingroi bangi la adap pelat kede ka love story hai ka ba compare hi naki music video bangi la adap pelat baru hai don jingkerman hi na ka tim jongi ba yo lingba kini ka jingroi bangi la adap pelat ba ki breu kin sa itu no ya ka ta ka film ka bangi ai kerteng jok he ba kin ya wan ai jingkersan ba kin wan support ya ka ni ka film habiju cinema ha ka ta kan 2 3 Oktober tapi hak ni film beli film wan rai gi wandri nak ikan tahu film wan rai wandri hane ha film joke barabar ke basut film wan rai bagi wandri ya ka jing wan rai gi ya e wandri nai kita ke actress bala ju don bentalang ngi ka dei ba ka story kami hab rai wandri de yo imtre ma ina ni film sha mde ba imtre henry ba long ba kami hab ka story no ma film sha ma fi sha ba dia bakum tahu bagi menerima dan pidana dan kisah kerja apa syuting ya film meroi jing so kerja temen dan bukan bahasa di film jing belum hilang dalam ru hidan lang kerja dan mana poin yang lain itu lain kan tu ibu dom am film meroi Jepun permit film syuting itu ibu dom ren namar ba kakam jong ide laga jong gede laga jong ma ide nong hikai lalai hikai school ba ngade nong shoot ngalalai shoot unta lalaga jong ibu ong film balik film pa film shoot unta im ju ong re mentali lo ong al athan ben film film wat actress tak wei hawat actress te sapek bahai ki audition ngin sa penmi sa check bahagi setenap ya kana jeng pi walangi karena biang kaju andre tang bak bak setenap pi kadut nongkong iwan dari film kendailat na film jeng nga kendut nongkong de ha kendailat ha jingim te la ya ju ba ha kadau ya kadau te la ya ju ya dau setenap ya ta jingim jeng pi kita kalau ban setenap ya ba dia kena ke film piong ai jo ke hak bakut ke jing senang hak bakut jo ke film kenang pai ba ke senang pet film ka jing senang jong ni ka film te ka don ka bunjai ka jing senang jong ni ka film namar ba ka kalong ba kadai ka film ka pasu penrkhe bangi kwa nama kadai comedy film dama kadai ka film ka bangi ki nong senang ki kwa ba ban penrkhe ya ki pai ba te ka jing senang ngamla than ban batai namar ba kaya pher na ki ai ki bangila depla tamba kadai ka base ba ka society tamba ka ngi panwan ra pade de ka comedy pade he kata te ka jing senang ngamla than kai ga mar ba fi shoot ya film comedy dan ka por ba fi hilang hai dan ka por steng kan tam la sir man shoot no sir ki kumtai namar ba dangi ki ba ya tre hang tur ngi tang ya khe hadu kata nga kermen ba phi ki paj ba le ki bompari ba kumnung is dang kumnung le phi ba direct ba ya ka finishing jong ka film nga kmil tiba pinsa stunat haban pe ke ki benta ka ba tang khendiap ba phi yo ba ki ba por ba phi shooting bahkan mi mata biju ka bangada sa kan mau syade ka bakia bakla benra met yap kia bakla benra ya ka met yap jong utau utrayeng ke kumra ada kun hadin pada mahe pada la nalor ba imat la kata ka film tamba idon ni kata ka jing trem ke kada demo ba hadu bai ong ba oh imat pila bakla pila kumra ada
da large order na do small Kumata ka film setenat siya. ka itanat ba ka film naman ba Setenat ka kung film. pangawin ka pamla ban batay ka jingmut namal ba haman gisin ka don lala ka jong ka jingmut jong ka film katay Kamot piwara na akan kasih kena besulot baru. ka kitin kasi pa de long bet bangin knang bangin ya sruto lang Tulang baru di bahasa Asal. penuan na da kitin kasi Tapi kayak kejeng kerpat jong pi sa sen film director tidak ada kipat bat kesan film jong pi. te nakleng jonga nga kerpat juri pi baro ki perlok ki ba istanat ban pe ya ki film film kasi ba bon ki film te nga kerpat ba sumpah ban ya wan ai jing kersan bang ha kani ki film joke kumba phila wan ai jing kersan ha baro kini ki film bangila da pendap bangila da penmi tengah kami nanti ba hari ni ke film lagi ke film ke ba compare ke ba mi na ke studio jongi tengah kami nanti ba pini wan ai jing kersan nama ke jing kersan jong pi ke ai men sem shu ingi ban pen pair shu e ke komsna film kompleks pun Kau boleh sibon.